Imak kaladei kapori kaya monlang bakan kenran dinno ha kabakat banang ni ki episode kejingle siliang kalanang pau kene gadei ka mindset jong ka shu tang bakan ya diu ne ba ki nong ki kwa ban shupen shrai ne pen ketik ya kejingmut ki nong kershan kaya mon bat kamtam ha kaba ya dei ha kaba ki shupen sir men simbet thot ba kumno kanyo bandrung shaka final ka episode kabadang shudap kaya mon kalale khambha shushu ban ya kabaladap henrei sngosi ba ki vote ka hiar shabapalan bat ka poi shatrai na ki nongi simenta kata ha ka scoreboard de shwa bangan pentip ba khatno kayamon kayo bat kumno ki vote ya ka tungin ya phai shwa khandiat ha ka be de kumno phinyo ban pet ya jingshat jongka bat ba kimpen i haki TV show channel ki bahe jong kari. Bapinyo ban pet ya ke jingshat jongka pihak ban download ya u Amazon bat pihak ban shina account ne register hanu app bat pin sala ban pli bat ban pet ya ki show babun jat bat balong try da kanika Amazon apps. Kumjuru ka hip hop India dance season 2. Nama dia kanika show lalong try bat punya da ka Amazon nakata kadau kam kwa ban pin i haki wiki TV channel ban omla menoru ban shim ban upload haki channel ki jongki kumju ha YouTube. Di namar kata kanika apps kabu da ka kendon copyrighted but ka no monetization nak bantai kitu ki ba upload claim jingbit but day na kanika daw omdon ba upload ya ga jingshan ba day jong ka hip hop like no tang ka prime Amazon app kabala ban upload but pila ru ban page ha ka YouTube channel jong kanika app jementang nya phaino shakabanta ba ka yamon ke shimenta man ha kanika episode baladep ha ka ba kanika episode kadi ka ba ha ban shat arngut kata ka bagi jukot ka duo dance but klaya shat bat ka semua ka ba ka rukom shat jongka ka ya pher bat ka yamon but kamla hiru ban bud namar ka yamon kadi ka nong shat afro but de nagani ka daw ba ka samya ka shimjinjar ban bud ya ka rukom shat ka yamon ban kini ar kila tray shitom bat kila pen i ka rukom shat bat tebit tam ha ka te ka episode kumjuru kila yok jingyaro na ki judges but hak ba de kapor ban I point namar kani ka episode ladi ban I point nalor ki judges ki para nong shat ban nong simentaru ki hamban I point di kini hakba ki parlok ba simtalang kila pen i ki point namar kata ka point ba pura ka ba kila I kade hadu sign point pen ban kini ki I ki point batang si point ru kinut ban I bat ban donru ka comments ba kam internet handai haba u hitesh u shat bakar kom shat jong u kam internet shisha kine ki ju ki bai simbanta ki ai ki point ki jongki hadu san point ru habangi phai shi ki point bagi judges ki ai kala kamai bha kayo hadu arpunyo point plus bat ka point bayo na ki nong simbanta khatway ka grand total kalong tanglai pupra point but kawan try du hagani ka episode kata ha ka leaderboard wala kata kadang don kalat sashi sin kabaya dei bat kate ka jingshat ke jongka ha kaba kade artan kaba khadu banjit ya ki finalist kata lasngi palei banwan kermen ba kayamon kanne bha nang ba kanyo ban shajit sha kate ka finalist